Khublei ïa phi ki paralok kiba ïai kyrshan bad kiba kwah ban ïohsngew shuh shuh shaphang ki jingïathuhkhana na kane ka channel DILD. Sngewbha share, like bad subscribe khnang ba phin dup ïohsngew ïa ki khana ban dang wan na kane ka channel. Khublei ïa phi ki paralok sa shisien. Mynta ngan wanrah sha phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba sngewtynnat haduh katta katta. Bad kane ka khana ka dei shaphang u lum shad klew. Kane ka khana ka dei ruh shaphang ki lei um ki lei wah kiba don hangne hapoh Ri Khasi Jaiñtia jong ngi haduh mynta mynne. Bad nga ngeit phin sngewtynnat shisha ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang une u lum shad klew. Ba lada phi sngewtynnat ïa ki khana ha kane ka channel, sa subscribe noh mynta bad ñion ïa u bell icon khnang ba phin ym duh ïa ki pat ba dang wan jong ki khana ha kane ka channel. Bad nga ngeit phin kyrshan ïa kane ka channel khnang ba ngan ïoh mynsiem ban pynmih shuh shuh da kiwei pat ki khana. Te paralok, ïa mynta ngin ïa sngap ïa kane ka jingïathuhkhana kaba da hun shisha shaphang u lum shad klew. Ka sngi saiñ pyrem ka shad naduh dang step haduh ban da sep halor u lum shad klew. Ha kliar jong u ka don ka madan phlang ba jyrngam bad u kham jrong ban ïa kiwei pat ki lum ba sawdong jong u. Ha ki khlaw byrben bad ha ki ranab jong u ki shong ki mrad laiphew jait. Ha kjat jong u pat ki don ki lyngkha bad ki hali ba itynnat bad hangne hangtai ki don ki bhuiñ ba la sur da u lang Bereli. Pynpat pynkheiñ shrah u khun bynriew bad ki madan khah ba jyrsieh. Ka er batemon batesi ka beh ha ki kliar jong u man ki por bad na ki krung jong u ka rong ïa ka jingiwbih iwthiang ki syntiew na khyndew bad na ki skut ba padoi ha ki dieng ha khlaw. Hynrei ka pyrem ba lihep bad ba ïap om jong ka Ri Bhoi kam lah ban pynduh ïa ka jingpyngngad bad jingitynnat jong une u lum ha ki por baroh jong ka snem. Ki klew na sawdong kita ki thaiñ ki wan ban shad ha kliar une u lum lai sien shi sngi. U klew rangbah u shad pynat shadem bad u khun bhabriew la u ryndang, u da piar la u tdong ba shipat kum ka pakha. Bad teng teng u shad shoh samthiah bad u suh la ka khlieh shapoh thapniang. Katba baroh sawdong jong u pat ki puh symbai bad ki shad pahara ki klew kynthei ban ap ïa u dusmon ne u runar ruser uba thew ban wan pynjot ne pynïap ïa ki ha kata ka lympung ba pyngngad jong ki. Hynrei man ba u shad u ïam u kynkaw bad bunsien ruh u ud pangnud eh haba u peit sha ki lyngwiar muhor jong ki ummat ka sngi ha ki sniar ba phyrnai jong u. U tympang ïeit ïa ka bneng kaba suk ha shnong jong ki khlur. Shuwa ba un hiar sha ka pyrthei mynba u ïap mat ïa ka lyngkha tyrso jong ka sngi ha ki baham lum Ri Khasi, ha kata ka juk ba dang kren briew ka maw ka dieng bad ba dang kynthong ka pyrthei. U sawang bad ka synshar ka tnga jong u ki shong rep ha trai une u lum bad ki im suk im saiñ shibun eh hangta. U pynkheiñ ïa ki shrah bad u pynngat ïa ki lawbah. U rep u riang bad u trei u ktah suk mynsiem kynjai sha jngai na kiwei pat ki lok bad ki briew. Haba u lait kti lait kjat u ïalam ïala ka tnga bad ki khun sha kliar jong une u lum ban bam lyer bad ban peit kai ïa ka mariang ba ithiang jong ki lum ki wah, ki khlaw ki btap bad ki dieng ki siej baroh sawdong katba ka khmat ka lah ban ïohi. Teng teng haba u sngew sammut bad sngewkmen mynsiem u thiah hapoh ki dieng sning bad u ruwai ki sur bad ki ktien ba sngewtynnat bad u ainguh ïa U Trai Nongthaw ba sbun namar ki jingbha jong u baroh. U don hynriew ngut ki khun shynrang bad baroh ki long kiba smat ba sting suda. Lait noh tang u Khadduh uba kham ïoh mon bad jai pdeh. Une um don jingsngewbha ei ei, lait tang kaba leit khwai doh bad beh mrad. Man la ka sngi u leit siat sim bad ïaid pawang lum. Bad i kumba um salia ei ei ruh ïa ka jingim. U kpa jong u u shitom jingmut bad u khuslai mynsiem shibun eh na ka bynta jong u. Hynrei ka kmie jong u ka ïeit lut mynsiem eh ïa u. Ka tyngkai ki jingbam bang jingbam thiang tang na ka bynta jong u. Mynmiet ka pynbyrngia ïa u da ki jingïathuhkhana shaphang ki kam khraw bad ki kam pawnam, khnang ban ptin ïa ka jingmut bad ban bsa ïa ka dohnud jong u da ki jingangnud kiba don burom. U ruh u ïeit thep mynsiem ïa ka. Katba nang ïaid ki sngi ki snem, kine ki jingïathuhkhana jong ka ki la nang ngam bad suh thied ha ka jingmut jong u baroh kawei. Ka kyrteng jong u ka long Uharata Kanwar. Ka kmie jong u kam long satia ka briew kaba shait ba khlaiñ. Ha kawei ka taïew ka la pangjur bad ka la ïap. Uharata u dang shu sdang samla bad naduh kata ka por um don jingsngewbha shuh. Ka ïing bad ka rympei kim syaid shuh kumba mynno mynno. Um sngewjuh shuh ban shong ban sah bad ka mynsiem jong u ka khuslai marwei marwei. U kpa bad ki hynmen jong u baroh ki isih ïa u bad bunsien u la thmu ban leit kylla pukir noh shaei re shaei. Hynrei ki jinghikai jong ka kmie ba la tep ha ka dohnud bad ka longrynïeng jong u ki la pynlong ïa u uba jwat bad uba lah ban shah ïa ka jingban ka pyrthei, ïa ki eriong bad ki dew ba shoh ïa ka jingim jong u. La Uharata um kwah shuh ban shong ha ïing namar ba um don ba leh ïeit leh sbun ïa u, u shem ka jingkngan tang ha la ka hynmen kynsi ka Salubon, kaba sneng ba khraw bad ba sympai ïa ki jingmong mynsiem ba u ïoh na ki ba ha ïing ha sem jong u baroh. Ha kawei ka miet, u Sawang u la lum la ki khun sawdong ka lyngwiar tpei byrhem, bad ynda u la lah sneng pura miet ïa ki baroh lang, u la ong kumne: Ko khun ksiar, mynta nga la tymmen bad ngam sngew long briew shuh. Ka khlieh jong nga ka la lieh bad ki sngi jong nga ki la jan. Bad nga sngew kwah ban ïoh jahthait khyndiat ha pyrthei. Phi long ki khun rangbah, ki khnam ha ka ryngkap jong nga. Phin shah ba ngan lehraiñ ha khmat ki nongshun jong nga ka jingtymmen, ka jingkhrew bad ka jingïap. Ïathuh kein khun ha khmat kane ka khyrdop, naduh u hynmen rangbah haduh u khatduh, kumno phin bsa tymmen ïa nga? Nga la kit, nga la bah, nga la bsa, la btiah ïa phi baroh, naduh ba phi dang shi troh haduh mynta ba phi la ïa khlaiñ ïa heh la ka mat ka pung. Ïathuh mynta ba ngan hun. Pa Kynrad, ong u kongbah, nga la kut jingmut ban long u Hemari bad u Kamar. Hemari ka mut u nongsumar nongkhmih ha ka ïing ka sem baroh, bad uba dei ban ïoh ïa ka spah ka phew baroh jong ka nongtymmen. Ngan kynshew ngan kyndiap na ka kamai jong nga bad ïa ki jingai sngewbha jong ki briew baroh, haba ki wan shim ïa ka wait ne u mohkhiew na ka shlem jong nga, kumba don ka riti u barim, ngan ai lut sha phi. Ïa ka ïat bang ïat thiang baroh ngan pynpoi sha phi. Da kumta kein Pa Kynrad ngan bsa tymmen ïa phi. Uba ar pat u la ong, ba un rep, ba un riang, bad ba un shah ma u ïa ka shit ïa ka syang, bad ïa u slap ïa ka lyer baroh ban pynsuk ïa u. Uba lai pat u la ong, ba un leit shong shakri ha ïing ki mahajon, khnang ba un ïoh poisa ban thied jaiñ thied nep ïa u kpa. Uba saw pat u la ong, ba un shu leit rep nongkhad, bad ynda u la ïoh kba na kaba u ïasam, un ai sha u tymmen. Uba san pat u la ong, ba un leit kit nong kit ni bad ki mahajon ki syndakor, bad ba un ïoh thied dawai dashin ïa u tymmen. Kumta baroh ki la ïa pyni la ki jingmut jingmut riang. Hynrei u Harata u sngap man man kum u maw. Um ïohsngew aïu ki ïakren. U pyrkhat la ki siar ki skei ba ïaid kai ha ki khlaw. U pyrkhat ïa ki sim ki doh kiba shang ïa ki lum ïa ki wah. U pyrkhat ïa ki thwei, ki khalat, ki khasmet ba jngi ha ki pung bad ba khar jingbam ha ki shyiap. U hai hai sha la ka pyrthei bad ei ei um pynsngew aïu ki ïa bun ktien. U kpa ynda u la ïohi ba u sngap kyrthluk bad ba um pynleit jingmut ei ei sha kaba ki ïa kren, u la dumok kynsan taiñ. Me ïohsngew aïu ngi ïa kren? Me pat khun ka jaituh, men shakri kumno ïa nga? Map, Pa Kynrad, ong u Harata, ngam lap ïohsngew te aïu phi ïa kren. Tang ba la kumno kumno ruh, nga la kut jingmut ban long syiem ma nga halor kine ki hynmen baroh. Phi wat khuslai ei ei, katba nga dang im ma nga, ngan khmih ma nga ba ki pynpoi beit thik thik ïa la ki jingkular ha ka por kaba biang, ba phin ym shitom ban don leit wad. Da kumta keiñ papa, nga ngan shakri ïa phi khatduh tymmen. Tang shu la ong kumta, u la shim la ka ryndia tlem, u la klum bad u la thiah khop halor la ka snieh siar.